Haleluya. Nga dap da ka jingkmen sa shisien ba nga ïoh ban ïakren bad phi ha kane ka por kaba mynta ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga bang ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga sngewhun jrut haba nga pule ïa ka ktien bad ban sam ruh ïa kane ka ktien sha phi ha kane ka sngi kaba mynta. Bad nga ngeit kane ka ktien kan long jingkyrkhu ïa phi kumba ka la long jingkyrkhu ïa nga. Ba kane ka sngi ngin ïakren ïa kawei ka subject ba kata ka long, balei ba U Jisu u tim ïa u dieng dumbur u bym pat mih soh. Bun ki briew ki kylli ne ki jingkylli ruh kim sngewthuh, balei ba U Jisu u tim ïa u dieng dumbur u bym pat mih soh. Hato U Jisu u leh bieit? Hato U Jisu u shu leh la ka leh ïa kata? Khlem da sngewthuh lane u khlem don ïa kano kano ka khubor ban ïathuh ïa ki synran, u shu tim la ka tim kumta? Em. U Jisu haba u leh ïa kano kano, u da hikai ïa ki synran, u don ïa ka khubor ruh ban pynsngew ïa ki synran ka jong u, ka khubor kaba pynsngew ïa ngi haduh mynta ruh. Ka don artylli ki meaning ha kane ka jingleh ka jong U Jisu, balei ba u tim ïa u dieng dumbur u bym pat don soh. Ka meaning kaba nyngkong, U Jisu u pynpaw ïa lade ba u dei U Blei. U lah ban tim bad u lah ban kyrkhu. U don ïa ka bor ban tim bad u don ïa ka bor ban kyrkhu. Te dei hangta haba u leit ban peit, u la thngan. Ka ktien jong U Blei to ngin pule ha kane ka por ka ong kumne. Markos lynnong ba 11, ka dkhot kaba 12 ter ter ka ong kumne. Ha kaba lashai te haba ki la mih noh na Bethania, u la sngew thngan. Haba u la ïohi te ïa u dieng dumbur na jngai ba u don ki sla, u la leit ban khmih la u shem ei ei ha u. Haba u la poi te ha u, um shym la shem ei ei ruh hynrei tang ki sla, naba kam pat long ka aïom soh dumbur. Te U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha u, ym don u ban bam soh shuh na me lano lano ruh. Ki synran jong u ki la ïohsngew. U Jisu u leit sha une u dieng, u la thngan, u kwah ban bam soh. Um ïohi soh, hooid ki sla ki la jyrngam, um ïohi soh. U Jisu u da tim noh ïa uta u dieng dumbur. U Jisu u tim. Balei u tim? Namar ka don ka khubor ïa kaba u kwah ban pyni ïa ki synran ki jong u. Ka khubor. U dieng dumbur bunsien ka kren beit shaphang ka Israel. Ka Israel. Te dei hangta haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, ngi pule u Hosea ka lynnong kaba 9 ka dkhot 10 ka ong kumne. Nga la shem ïa u Israel kum ki sohwaiñ ha ka ri khlaw, nga la ïohi ïa ki kpa jong phi kum ki soh ba ih nyngkong ha u dieng dumbur ha la ki aïom ba nyngkong. Hynrei ki la wan sha Baal Peor bad ki la pynkyntang ïa lade sha kata ka jinglehrain, bad ki la kylla ijli kum kata hi kaba ki la ïeit. Trai u ong ïa ki Israel, hooid, nga la shem ïa u Israel ba u long kumta ki sohwaiñ ha ka ri khlaw. Nga la ïohi ki kpa jong ki kum ki soh ba ih nyngkong ha u dieng dumbur ha ka aïom ba nyngkong, hynrei ki la wan sha Baal Peor bad ki la pynkyntang ïa lade sha kata ka jinglehrain, bad ki la ijli kum kata kaba ki ïeit. U Trai u ong, ha ka jingshisha phi dei ban ïeit ïa nga, ha kata ka jingshisha phi dei ban mane ïa nga, ha ka jingshisha phi dei ban shakri ïa nga. Ko Israel, phi long u soh na uta u dieng dumbur, hynrei balei phi la phai noh na nga? Hooid, haba peit ïa ki Israel la itynnad bha kata ka jinglong niam ka jong ki, hynrei kata ka jinglong niam ka dei tang na sla. Kum ki sla kiba shu mih, ka jinglong niam ka jong ki ka dei tang na sla. Ka sah tang ha kata ka jinglong niam, hynrei ka jinglong mynsiem ka jong ki ka long thik kumne u dieng dumbur u bym don soh. Te da haba U Trai u wan ban peit ïa ka Israel, U Jisu haba u peit ïa ka Israel u ïohi tang ïa kita ki sla, ka jingshakri kaba long tang na sla. Bad dei hangta um ïohi soh ei ei. Bad dei hangta ba u tim noh ïa une u dieng dumbur, u ai ïa ka khubor, u ong lada phi phim soh, lada phi phim pynmih ïa kita ki soh, ngan tim noh kumne kumba nga tim ïa une u dieng dumbur. U Jisu u don ïa ka bor ban tim. Lada ngi pule ka ktien ka jong U Blei, Deuteronomi ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 26, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ha khmih, nga la buh ha khmat jong phi ha kane ka sngi ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingtim. Ïa ka jingkyrkhu keiñ lada phi kohnguh ïa ki hukum U Trai ba U Blei jong phi, ïa kaba nga la hukum ïa phi ha kane ka sngi. Bad ïa ka jingtim keiñ lada phim kohnguh ïa ki hukum U Trai ba U Blei jong phi, hynrei phin phai noh lyndet na kita ka lynti ïa kaba nga la hukum ïa phi ha kane ka sngi, ïa kaban leit noh nadien kiwei pat ki blei ïa kaba phim ju la tip. U ong, nga buh kane ka sngi ïa phi ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingtim. La phi la kohnguh ïa ka ktien, phi ngeit ïa ka ktien, phi ïaid kum ka ktien, phi im katkum kane ka ktien, ka jingkyrkhu kan wan ha phi ha kane ka sngi. Hynrei lada phi la leit noh sha kiwei ki blei bad phi kohnguh noh ha kita ki jinghikai jong ki, lane phi pyndem noh ïa lade ha ki, kumta keiñ ka jingtim kan wan ha phi, u ong U Trai. Deuteronomi ka lynnong ba 30, ka dkhot kaba 19 ka ong, nga la pynsmai da ka bneng bad da ka khyndew ha kane ka sngi ban sakhi pyrshah ïa phi, ba nga la buh ha khmat jong phi ïa ka jingim bad ïa ka jingïap, bad ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingtim. Namar to jied ïa ka jingim khnang ba phin ïoh im, ma phi bad u symbai jong me. U Trai u ong, nga buh ha kane ka sngi ïa phi ïa kaei? U ong, nga buh ha khmat jong phi ïa ka jingïap bad ïa ka jingim, ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingtim. Ka shong ha phi ban jied. Phi jied ïa ka jingkyrkhu ne phi jied ïa ka jingtim. Phi jied ïa ka jingïap ne phi jied ïa ka jingim. Ki Israel, U Trai haba u peit u ai kane ka khubor. Dei hangta phin da peit ha kane ka dkhot kaba kham hadien. Ynda haba u la tim ïa u dieng dumbur u Jisu u leit rung ruh ha ka temple. U leh aïu, u pynkhuid ïa kata ka temple. Ba u leit ban sympat u shna ïa uta u shabuk. Ba u leit sympat namar u ïohi ïa ka jinglong niam ka jong ki ka dei tang ha sla. Hynrei kata kaba shapoh ka jong ki kam don ei ei ruh em. La shu tap da uta u sla. Ynda ba U Trai wan hajan u peit um ïohi. Ba dei hangta u sympat ïa kita kiba ïakhaïi ha ka temple ka jong U Blei. Lada phi pule kata ka lynnong kaba 11, dkhot kaba 15 ter ter na u Markos. Phi i kumno ba u Jisu u rung sha ka temple ba u sympat ïa kine keiñ ki riewniam. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Trai u don ïa ka bor ban kyrkhu bad u don ïa ka bor ban tim. Ba dei hangta haba u pyni ki synran ka jong u, nga don ka bor ban kyrkhu bad nga don ka bor ban tim. Lada ngi pule na u Mathaios ruh ka lynnong kaba 21, kane ka dkhot kaba 18 ter ter ka ïathuh ïa kajuh ka jingjia. Bad kaba u Jisu hangne ruh u ai pat ïa ka nuksa, u ong ba lada phi lah ban ngeit, phin leh ym tang ïa kata kaba nga leh ban tim ïa une u dieng dumbur, hynrei lada phi ong ruh ïa une u lum bah ban long ba la rat noh sha duriaw, un da long ba la rat noh. Kata ka dei ka khubor kaba ar ba U Trai u ai. Bad u ong, phi don ïa ka bor. Lada phi dei ki briew kiba seisoh, phi don ïa ka bor. Hynrei lada phim dei kiba seisoh, phin ym don ïa ka bor. Dei hangta U Trai ruh, kumba u khmih ïa ki Israel, kumba u khmih ïa ki Israel ba u ïohi ba dei tang ki sla suda kiba don ha uta u dieng khlem soh, u tim noh keiñ ïa ki. Ka dei ruh ïa uno uno u briew ba u Jisu u ong, lada phi snoh ha nga, nga long u dieng sohwaiñ, phi long kita ki tnat, ba lada phi snoh ha nga, lada phim seisoh, U Kpa jong nga un da ngor noh ïa kata ka tnat ba un da bret noh sha ding. Kam don jingmyntoi, ka wan ka jingtim ïa uta u briew lada um seisoh. Te dei hangta haba phi snoh, lada ngi snoh shisha ha U Trai, u khmih lynti, ym dei tang ïa kata ka jingjyrngam, ïa kata ka jinglong niam, hynrei u khmih lynti ruh ïa ki soh. Hato ngi don em ïa kita ki soh ki jong U Mynsiem ha ka jingim ka jong ngi? Te dei hangta Galatia lynnong ba 5 ka dkhot 22 ka kren ïa kita ki soh ki jong U Mynsiem. Ngan pule ha kane ka por. Hynrei u soh jong U Mynsiem u long ka jingïeit, ka long ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingshah slem, ka jingleh sbun, ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud bad ka bor halor lade. Kine ki dei ki soh, ki khyndai tylli ki soh ki jong U Mynsiem. Ba uta u briew ba snoh ha U Khrist u dei ban pynmih ïa kine ki soh. Kam myntoi tang ka jingjyrngam jong ki sla. Kam myntoi ban shu long niam khlem ki soh. U Trai u kwah ban ïohi ïa ki soh. Hato ngi ïoh ne em ïa ki soh jong ka jingkylla ka mut? Hato ngi la kylla kaba mut em shisha ban pynmih ïa kine ki soh ki jong U Mynsiem? Te dei hangta U Trai u ong ha katu ka sngi, u pynkynmaw ka jingong ka jong u Isaïah, ba phi burom ïa U Trai, ne phi shakri tang na ka rmiang shyntur ba ka dohnud jong phi ka jngai na u. Kam donkam ïa ngi ban shu tang da kata ka lip service ne tang da ka shyntur ba ngin shakri ïa U Blei. Katba ka dohnud jong ngi ka jngai na u, ban shu burom ïa u tang ka rmiang shyntur ka dei tang ka jingmih sla kata, ba shu jyrngam shu thiang tang ka ktien. Dei hangta ka shithi u Jakob 2:26 ka ong ba ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Te dei hangta lada phi la shu ngeit ha U Trai, phi shu ngeit, hynrei lada kam don kata ka jingleh ïa kaba phi phin leh, da kaba phi kylla kaba mut shisha, bad na phi ban pynmih ïa kita ki soh ki jong U Mynsiem, kam don jingmut shisha. Te dei hangta phin shu ngeit ha U Jisu Khrist, kam don jingmut. Te dei hangta phi hap ban pynpaw ruh ïa kita ki jingleh ki jong phi, ïa kaba ïohi lyngba kita ki soh ki jong U Mynsiem. Te U Trai u kren ïa ngi ha kane ka sngi kaba mynta. Lada ngi don shisha ïa ki soh jong U Mynsiem, ngi don ïa ka jingngeit. Bad haba ngi ngeit, lada ngi ong ïa u lum bah ban kynriah ruh un kynriah. Ngi don ïa ka bor ban tim, ngi don ïa ka bor ban kyrkhu. Bad ka ktien jong U Blei ka kren, ka pynkynmaw ïa ngi ïa u Abraham. U Blei u ong, nga khot ïa me na ka ïing ka jong me, na ka ïing ka jong ki kur, mih noh na ka ïing kpa, mih noh na ka ïing ki kur, bad mih noh na kane ka shnong jong me sha kata ka ri kaba ngan pyni ïa me. Bad U Blei u ong ngan kyrkhu ïa me, bad ngan pynlong ïa me ka daw ruh jong ka jingkyrkhu. Phi pule kata Genesis ka lynnong kaba 12 ka kren ïa kata ka dkhot mynnyngkong ter ter. Bad U Blei u ong ïa kane, ba kita kiba kyrkhu ïa me kin long kiba la kyrkhu, bad kita kiba tim ïa me yn tim ïa ki. Ba uta uba ngeit hem u don ïa ka bor ban kyrkhu, ba u don ka bor ban tim. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, U Trai u ong ïa ki synran ki jong u, phi don ïa ka bor. Ym dei tang ba phin tim ïa u dieng dumbur, hynrei wat ban kyrkhu, ban leh ïa ki kam bah, ban pynkynriah ïa ki lum bah. Ka don ka bor ha uba ngeit. Te da U Jisu u kwah ïa ngi ban ïohi ïa ki soh, u ong lada phi ïaineh ha nga bad ka ktien jong nga ka ïaineh ha phi, u ong, ïa kaei phi mon phin pan te kan long ïa phi. Bad dei um kwah ïa ngi ba ngin shu snoh ha u khlem da mih soh. U kwah ïa ngi ba ngin da mih soh. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi kane ka sngi kaba mynta. Nga ngeit phi ïoh ïa kane ka jubab kane ka sngi, balei ba U Trai u tim ïa u dieng dumbur. Ka jubab ka long kata keiñ, ba um kwah ïa ngi ba ngin shu jyrngam tang ha ki sla khlem da mih ki soh. U Trai u pynpaw ïa lade ruh ba u long U Blei uba lah ban tim, ba u lah ban kyrkhu. Te dei nangta u kwah ïa ngi ban kyrkhu eh, u kwah ïa ngi ban ai ka jingim. Ba dei nangta kita kiba pdiang ïa u, kita kiba ngeit ïa u keiñ kin ïoh ïa ka jingim, bad ka jingim bymjukut keiñ. Bad nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka por mynta, U Trai un pynshlur ïa phi kane ka por. Bad ban sngewthuh ba une U Jisu pleng uba ngi shakri um dei uba malu mala, um dei u briew, u dei U Blei pleng uba lah ban tim bad uba lah ban kyrkhu. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Trai, kane ka por nga ainguh ïa me, nga ïoh ban ïakren bad kine ki khun jong me lem bad ka ktien ka jong me Trai. Kaba pynkynmaw ïa ngi ko Trai ba me me dei U Blei uba pynpaw ïa lade ba me lah ban kyrkhu, ba me lah ban tim. Trai, nga ngeit kane ka khubor ka long jingkyrkhu ko Kynrad ïa ki khun ki jong me. Bad Trai, me don ka bor ko Kynrad ban tim ïa u dieng dumbur namar ba u khlem mih soh. Trai, hooid ko Kynrad, wat la da kam dei kata ka aïom soh, me don ka bor ban tim, ban pynïap tram shen ïa u ba ka da ïap noh hangta hangta ïa kata ka dieng dumbur. Bad Trai, me don ka bor, me pyni ka synran, me don ka bor ban tim. Bad me don ka bor ban kyrkhu. Haleluya, ka don ka khubor kane ka sngi ruh Trai, namar kine ki khun ki jong me ym dei ban shu jyrngam tang kita ki sla ha ka jinglong niam ka jong ki, ha ka jinglong balang ka jong ki, hynrei me kwah ban ïohi u soh jong ka jingkylla kaba mut. Bad ba kita ki soh jong u Mynsiem ba ki da ih ha ka jingim ka jong ki. Haleluya, Trai, nga duwai men ktah, oh Trai, men pynshait bor ïa ki khun, men pynshlur ïa ki khun ki jong me Trai, ba kin ym dei shuh tang ki riewniam, hynrei Trai kin da dei shisha kita kiba ngeit bad ka jingleh. Trai, nga da duwai, nga da kyrkhu ïa ki khun jong me, ym dei tang ba ki shu snoh ha me, hynrei kin da mih soh na me, A Blei. Haleluya. Nga duwai ko Kynrad ba ïa ki khun jong me kin da sei soh, kin da manbha. Bad Trai, kin da kharoi, A Blei, ha ka hima ka jong me. Haleluya. Pyndonkam ïa ki khun jong me iwei pa iwei ha kane ka sngi kaba mynta. Namar ki shakri ïa me U Blei uba lah ban kyrkhu, ki shakri ïa me U Blei uba lah ban tim. Bad me ai kajuh ka bor ko Trai ha kita kiba ngeit ban kyrkhu bad ban tim. Ka don ka bor ha u thylliej, ong ka ktien ka jong me. Ka bor ban pynïap, ka bor ban pynim. Ha kita kiba ngeit ka don ka bor, A Blei. Haleluya, nga duwai, nga kyrkhu ïa ki khun ki jong me. Trai, nga duwai, nga kyrkhu ïa ki, A Blei. Haleluya. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. Amen bad amen. Amen. Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang pynshlur ïa phi, un nang pynsei soh ïa phi, un nang ai bor ïa phi, ba phin nang lah kein ban long kita kiba ngeit, ym dei tang kita kiba shu jyrngam, hynrei phin da mih sha kita ki soh naduh mynta ka sngi. Phin da long kiba sei soh na ka bynta U Trai, kein na bynta ka burom jong u. Phi lah ban wan shane ka office ka jong ngi, ngi don de baroh shi taïew naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ, ngi don hangne ban ïasyllok bad phi, ban ïakren bad phi, ban ïohsngew ïa ki jingeh ki jong phi. Phi lah ban phone ha kine ki number kaba phi ïohi ha ka screen ka jong phi, ngi don hangne ban duwai na ka bynta jong phi bad ban ïasyllok bad phi. Kane ruh ka long ka jingpyntip, lada phi kwah ban sngap ïa ki jingrwai ki jong ngi, phi lah ban sngap na Spotify, phi lah ban sngap na YouTube Music, bad phi lah ban sngap ruh na iTunes. Phi lah ban shu type beit Bantei Mawpdah, sa click bad kan sa mih shibun ki jingrwai, phi lah ban sngap ïa kine ki jingrwai. Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi ka mynta. U Blei un nang kyrkhu, khublei shibun, amen bad amen.